Te kublai shibuni phi baro ki viewers te hagani ka video ngan pen ye phi kumno pin ken ye kum kini ki cha chingkli kata e logical and reasoning question khamtam e lada ki wan hai ki exam kam bijong phi lada phi apply ki kam per lada phi late ban tho e ka written test kum kini ki cha chingkli ki shait ban wan hai ki exam kam bijong phi te kumno phin solve kum kini ki cha chingkli lada jia ba wan hai ki exam kam bijong phi te ka busuk pa hang ne namar kane nyui hang ne Ini kecingkili ko ang ni. If paper is written as OZODQ, how pencil can be written in that code? Tiga besuk hang ni hab ban sengutuk hai ya kini ki kentin jong ka coding and decoding. Kumbang ala dia ban batai pi kai kita ka coding and decoding. Tapi hab ban tip ya ki code number jong kini ki alphabet. Yang ni paper la I code OZODQ. Eka code jong pencil pade pia ban choose na kini ki option page kidon kita ki option. Dia ban choose kulumar hoi yo lese kala bande hinde hinum lap pat ya ka correct answer. Te kum ne pinle ban lap ya correct answer to. Ngan thoi hang ni paper. Nang tala I lupa ka code OZODQ. Thì mentam pihak bantip yang ki code number jong kini. Pihak bantip ya code number jong uni u paper. Baik. Upi hang ni code number day 16, UE day 1. Upi day 16, UE day 5, UR pada day 18. Thì pihak ban lak landet ya kini code number ru. Itu. Andai hang ni pinju yang ni ki code number jong uni pada OZODQ, UO day 15, UZ day kano 26, 15, and UD 4, and Q pada cái jing ya pair uni ukut paper but ne kut OZODQ te hangne kidon kijing ya seri mo kijing ya de hangne namar bele pe hangne upi o handriu hangne khatsan hangne A Z ni we hangne ar phundriu hangne pade khundon jing ya de nang ta hangne khandriu hangne ru khatsan hangne san hangne ru saw hangne khatpra hangne khatniu kata ka bumut ba uyajan uyajan da ka ba ki minus ya ute u khatpra da u iwe suppose mata 18 minus 1 ngiyo 17 te ngiyo you put 17 hangne ru ju 5 minus no 1 ngiyo put 4 utaw bededi te hangne ru ju hi ya ni 1 ngi mane u e umdon number su te 1 su ne ke kata ka bumut pe 1 so u so 1 so pi khatsan khandriu lani su minus no yo khandriu da uwe la yo khatsan kumta 1 so q so 1 so r 1 so b e o p z e 1 shwa 1 shwa kini kikut sa 1 so te te hangne ha ka kut pencil ru ko ju pencil ini pe ya kut number jong ni up day 16 ue day 5 day 14 UC day 3 9 ngata L day 12 kini gidi kikut Dementa ban lam ye kikut jong kini su minus be we din we yau ni u ul ngi minus u khara do 1 ni yo hang ni u khat we ngai ta hang ni minus u 9 yo 1 yo 8 hang ni minus 3 yo 1 yo 2 14 minus 1 yo 13 5 minus 1 yo 4 16 minus 1 yo 15 ki ikut nomor jeng gini ki ikut nomor jeng gini 15 udah u nang ta 4 dd 13 m nang ta 2 db nang ta 8 udah 8 11 udah k tikini kidi ikut nomor jong kini alphabet Dementa hadin bangil ada ban select ya gini kikut nin check no menta
na ka option don na m une u o d m b h k ingin check nang ni nomor u o b o b o b o d o d m o d m b h k kan ni nomor d ketika korek ansar kata kabade o d m b h k kumne pin solve ya kum kini kicha jingkali kata kabade ki logical and reasoning hagado jong ki coding and decoding subhaban pe lara phim suthu bun sin pe yagani ke video knang phin lam pat phin shem ya ka trick ka ba nga pen ep kumno ban khen ya kini ki ja jingkhen ladawan ha ki exam kam ki jong ki kublei shibon